uni ujat beriu uba khala jat khala sning ga kami jong uba babam daga mde babam daga jaru pumbale mame kenang ba ka partai bar khoj kan tipat kan yoi meju perkhat ayu kan dame orang ba men wan kren khna khlung hapa ki social media lada dai ubriu ubas ngothu kat da orang ba briu ran ban kren kum kitu kitin pia be yo pia sngtanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umdero ba khada banai ka kme jong umdero ba khada banai henry le si hapo mobile phila bani ya ka dur jong ba udai ushin rang ba udai rang ba le si phila hi yo seperti ti ba udai hijraru kum unu jat briu badan ya ka jabing siar takkan kawa ba kani video kan poi sha ugan ladangan yo le kan khamba mar khmat yang bangan keren yo ka khamba mar khmat bangan keren yo namar bangan ong urang barang ile ran briu pi kum hakani ge jela ban mi kum tu jat rang ba bakhala jat bakhala jinglong ubam isen ai yaki khon kiti yaki kur gi jat jang hangne gin bangi sngutho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un sngo bakadon kata ka chijat ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khlajat khala jinglong ubam kha biang banai ka kbe jang ngatharai bakum uni sromwell udai bet ubriu ubakusbi uba dekat tengah sudah jong hang ni apa meklaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon bro lada umbataya ka tengah umbataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki wat thoj memleran ai kum kitu ki post ro banadai manga ko mame ha chaka banga be jong banga tre tang sna fb ru le kashin rang ko chat yo kum ka tu ka ba imat ya ladir watang ban phong ka tulun trai unju phong trai namar ba ulong ubri ubabet kini ong kum no pai ba hari banda ong tanpat ban thau ya ga jingduna jong uro haba udai ubabet kum no pat akstam jabing nai pemleran ai put ha jabbo karu jabbo karu ko chat put pencak buramnya ga yang gasen me kur ka chat kum ma me usning cloud me wan mi sipo no